ka sorkar Meghalaya ngakarpat ya ka sorkar mo ha ka jingelam jong ka National People Party NPP kalade ban sim khia halor jong kini ki kam thok ki kam syukur ba kumno ka sorkar ka ailat ya ki bakum gini ki breu ki bathok ki syukur ki batarwa ai kam security lani ki kam pulit lani ki kam baper ha ki kam sorkar mo ki kam sorkar baper kini ki breu kiwan ban penbit ban penbang sya ki pajba jong ka jela te ka sorkar kalade ban sim action halor jong kani ka sorkar ladalap ya geno ino gi breu gi bale kumta ka sorkar kade ban ksat patok sijunam kata kade ka bapiang ngimde ban ailat ya kum gini gi breu ki bathok ki basyukur ki ba jumlin ban thok ban syukur kini ki breu thok ki breu syukur kide ki breu ki bajatu ban trei ban kata ban lej bala ban lej sngi ngayo i nakapor ya ki video jong iba PS lengdo ba isat keren ya gitu ki breu andai la i ba PS ila tekwit bahaya ki ong ani ba pang email ba pang email kamta ba khen kejat ba ur kamta kilong kumta ki ai daw kumta henre la da pang email ipang in sa thok no i breu gini thok no i breu kata te ka bomlong kan nga pedang sobhai pi sochesin ki perlok ki perjor ki be ki jonga ki bujuk kersian bagi video support na kapor syakapor ha kanika channel ka jonga tengah kerpat ya pi kitu ki bedang thamai ngau bhaso subscribe hani ka channel juga balai ka teng siam mersing kenang ba pinyo ki video ki banang upload thamai na kapor syakapor de ha kanika por perlok ka kita banta ka bang ko ban keren ban pensyai la ne ban pen snguthu shapi ki pajba jong ka jala Meghalaya ka jongi bo pilai i ne kapor syakapor kimi kini ki kam thok ki kam syukur ki kam lute nalor ba ka jingduk ka ban henrei nang duk susu dang don susu kini ki ba wan penbit ban terwa ai kam ai jam yanga bat yapi te kumba pilai i wei ne ki rong ba ude youtuber o bala pau ita ngangit pilai itu borok ide iba PS lengdo i baju sneng baju krau baju pen ilanti yang abat yapi i baju ai nuksa yang abat yapi henrai na lor kajing penmi jong i ba PS lengdo ya ki video nakapor syakapor ya kini ki breu thok ki breu syukur henrai kat badang penmi ya kita ki video mo kat badang penmi i ba PS ya kita ki breu thok ki breu syukur tekani galong ko pen isyai mo ba kita ki breu ki bathok ki bersyukur manta kilas dang ban mi shat namar ba balai ka noi pi balai ki mi manta shat namar ba pitip kai ka daw don ki bala sya pengop bala sya penbit bantarwa ai kam ai jam ha ki kam sorkar baper ha ki kam kiliang pulit ne kiliang bonjat mo iki security ai teka bumut ba Henry om judon bami syakmat teka bumut ba kiniru kidon dia kata kajing sa haka umdum akim dut ban mi syakmat kila syukut pe hi kam tu namar ba kila khen ba numla le ai show te Henry manta na kajing lej lej jong iwei arngot sya i ba PS lengdo ban pensyai syanga bat sepi ki pajba te kemut ba Henry manta gedang sedang ban mi shat ya gini ki kam thok kam syukur na du ki ba jo ki baju ailun ai yeromo ki baju ailun ki baju airam ru ki basdang ban thok ban syukur te Henry nga no ya pi ba ngimdei ban ngit ya kum gini ki breu ki bathok ki basyukur lada pi pet ya kadur kmat jong uno breu lane kano kono ka breu lada pi pet persya ya kadur kmat ka jongki pila ban tip ba kide ki nong thok ki nong syukur ubreu ubathok ubasyukur lane ka breu ku bathok ka basyukur pi layo i lupa ya kadisan jong kadur kmat ka jongki ba kide ki nong thok kata kada gejing sya tebat phim dei hru ban ngej ya kita ki breu ki batarwa ai kam ai jam ya pi
ya ka ba phi hab ban thep pisa shwa kata phi hab ban siu shwa kata lada phiyo ban siu ya ka pisa shata ka ba phin lek wat kam phin le ayu shu ba phin wat kam haba phila don ka pisa kata ban lek ai hadu saulak sanlak nrulak nyaulak marwei ban lek ai pisa syakita ki nong thok ki nong syukor tikapen isai ba ngila biang na dong hadong ken namar ba ngila yo ban ai wat sya ki beru ki bathok ki bersyukur te handre ngam di ba ngaben ya kita ki beru ki ba lej ai pisa si kita namar ba makiru kamde kita ka jingle khnang ka jongki handre de hi de gini ki beru ki bathok ki bersyukur te handre kumno ba la ban le ban pendu jat ya kini ki nong thok ki nong syukur kababut ba lada nga bat mapi ngimnget ya kanu ka kam ka ba kini ki beru ki wan tarwa bahab ban thep pisa kata-kata haswa ban lek jonya kata kakam lada phim nget chu ye kum kita kani de ka basuk bangila ban pendu jaj ban rat dengkong ya kini ki kam thok kam syukur ya kini ki nong lute kata pangakwa ban keren syapi ki perlok ki perjor bat lada ngim nget chu ye kini ki brew ki baterwa ai kam pulit lani ka kam security lani haki kam sorkar baper mo bagini gibreu ki thok ki syukur ba ladangim nge chu ya kata am tika bumot pa kini ke baro kindu jaj no chesendon kindu jaj no kindu kindam no te henry lada pinget tika bumot ba kani kandang kharoi hang ni hapo ka jala ka jongi des ngau ba phi ki perlo ki perjor ki khun samla ki longkmi ki longkpa ki bawat kam wat jam la phi ki longkmi ni phi ki longkpa la phi ki khun samla kan the bat sanrang ngim di ban ngej bit mo ya kata ka jing pen bit jong kita ki nong thok ki nong skor ya phi knang ba phin ngop ha kata ka rukom ka babyang banyo ban bam ya kata kas pisa ka jong phi maki kila ap khmilan thi dik banyo kloi ban bam ya kata pisa ka jong phi de chesini ba phila ai sigini kinang thok kinang syukur wat nom khmilan ti ba phinyo byang ya kata ka pisa ka jong phi ana mar kini kinang thok kinang syukur mantakin le kanawut kinyo mo sibuk kunuksa kinyo ispongot nang tupat Henry kata kam urlong te kamumut ba ka kam jenjar ki banyo te Henry kat anda kila yo briu biang ban penbit katu ko pisa ka bab ki ladep sim yepi kala lut no kila dep bam no kan te kamut ba pinam la shu banyo ne yakum kini ki briu hi kamumut ba ladep pilek kamno ru mla lei ne mari ka pisa te myo shu sisin ladep ai te ke ga boy ngide ban le ya kum gini gibreu ka sorkar mekhalia ngakarpat ya ka sorkar mo ha ka jingelam jong ka National People Party NPP kala de ban sim khia halor jong kini ki kam thok ki kam syukur ba kum no ka sorkar ka ailat ya ki ba kum gini gibreu ki ba thok ki ba syukur ki ba tarwa ai kam security lani ki kam pulit lani ki kam baper ha ki kam sorkar mo hikam sorkar baper kini ki breu kiwan ban penbang sya ki pajba jong ka jela te ka sorkar kala de ban sim action halor jong kani ka sorkar lada lap ye geno ino ki breu ki balle kumta ka sorkar ka de ban ksat patok si junam kata ka de ka bapiang ngim de ban ailat yakum gini ki breu ki bathok ki bersyukur ki ba jumlin ban thok ban syukur kini ki breu thok ki bersyukur kidai ki beru ki bajat tu ban trei ban kata ban lej bala ban lej sngi ngayo i na kapor ya ki video jong iba PS lengdo ba isat keren ye gitu ki bro andai la iba PS ila atukit bahaya ki ong ani ba pang email ba pang email kamta ba khen kejat ba ur kamta kilong kumta ki ai daw kumta henry la da pang email ipang in sa thok no igi bro gini thok no igi breu kata ge kadi ke bomlong kan
kata ka kam ka bomlong tingi di ban sneu thu shai hang ni ki perlok ki perjor kham tam ki khon samla ngim dei shu ban bit ekum gini ki jaj breu te kani ka kam thok kam syukor kai stream thik kum ya kitu ki company kiteng por kitu ki company ki ba pilai i ne ka por sha ka por hakiran san social media mo pilai i ne ka por sha ka por ba kita ki company ki basu trading kam tu mo kamot pilala banyo deki hajar deki arle hajar hakashimit pi ke company ayu kata ka bayo hadu arle hajar simit pi yang kan mau ya ka heavy te kam tu kan tenang ta kini ki company kini kebun jaj mo kitu ki company men hakan niro arjar arvasan ro dang mi kitu ki company ki ba like no ki ba tang supet film mo 10 minit minit pilayo ban arspa lane chespa tangka pilayo tang 10 minit minit ne arlai teli ki video lani ki ba 10 minit lani ki balai posakan pilala banyo adu arspa alai spa hakasimit tengan IP gitu gijat company lada pikwa ban join kemot ba pinhap ban tep pisa kata lani ar hajar lani san hajar lani shipo hajar kalong kupta pi tepi de ban sneu thu sha hang ne ki pat ba jong ka jala mi khalia ka jongi kenang bangin laj nigi jing bat kicing jenjar nalor ba kacing kerdu kam kerdu jam nalor ba kabala ka sngi ka jongi ka hir kamar bam kamar di ka kiu man ka sngi shat henry ka bible ka bai sngi ka jongi ka hir chi hir te ngidi ban sneu thu bang ngidi ban pen klanya kata ka bor jabing ka jongi ngimde ban kwa than ye ki kam ki bom long ngide ban perkat hi bangan 3 minut ngan 3 sitom ya ke ka bang ayo ngade ban hun pi ya katu kajing perkat ke bala don bak kali pi gamta lat ka kam gamta don batarwa kam ye pi la be ban yo kata ka kam ye pi tang ba pi hap ban thep pisa kata pi ha kajing duk kajing kerdu ha kajing duk kajing kerdu lit banda ya ka puta ha ka bam yo ye ki khun ki kti mo Henry katu ka la de bandi ban lej ai sha kita ginong thok kinong syukor pis ngeu kumno sneu pang met kadon kata kajing sneu si kadon kata kajing sneu thang kajing pat danut ka ba krau ba ha kajing im ka bangiman te nak kata kadau ladangi kwa ban pendu jaj ya kum gini ki jaj kam kinu ki kam ki batarwa ai kam ye phi lani ki kam security lani gini ki pulit mo ki kam pulit lani ki kam sorkar ba pher ki badawa pisana phi lej bej marmar sha thanat lej bej marmar sha thanat ban lej bu sundan ka FIR kata ka de jing sha karpat ipi ki perlok ki perjor la no breu batrwa ai kam ya phi badawa pisa pi kata kamut ba lada pi ai pisa kata kamut pila banyo ki kam kamut sim no to phone number nat kam no to phone number lej ur thanat ai sna da FIR kan lej ajing tips non shaki pulit khnang bagini gibru kinamla ban pen purstat lane ban pen jenjar lane ban pen kordit sha ki wei pat ki perlok ki perjor lane ki prado ki prasnam ki jonga ki jongpi nga habang apet hakini kisngi ki banta ngas ngau thu ila de banga di unong bala misteri ubasu bala manta tang supoi te yo laya thit jhur laya bamedi laya lot pisa tingi ngi te lalaki wan pan bej ro anai phi ginamla coba wan pan bej namar ngide ban ngau thu sha ye ka bala shai ngimde ban perkat ya ka bamanta ngide ban perkat ya ka menrit mo ya ka bahadin kan ya ka bala shai la chisngi balingin khuslai ya ka bamanta ngi balangis ngi bam gidi ilabyang hindre ngide ban perkat na banta ka lawei jong ki khun ki kti kata kadeka jing shisha te na kata daw ano IP perlok te
sengau bah kiar na kini ki kam thok ki kam syukur telada pikwa ban penduk jaj kini ki kam thok kam syukur laladon baterwa ai kam ai jam ya pi ki bahap pan siu bisa kata kabumut kiar na ki kamut tangkam ta ngilala ban penduk jaj ya kini ki kam thok kam syukur henry nga bat pi ngingit te ya kaci jing thok jong ki breu ya ka jing syukur jong ki breu te nakata kadau kan ba kini kinong thok kinong syukur ki purstat ngai i mata kimi shat kini kinong thok kinong syukur namar naka jinglet jong iwei lane ka wei ka breu bali ikan du yai ba pias hadin bala dep siu lailak saulak ban lagi bat jing tip nang tapat kini ki bala sangat langro ken salet shat dengan kadau bami kini ki kubor shat tiga mun bakila bun gila jelai bah kini ki bro thok ki bersyukur kini ki bro thok ki bersyukur ki don ketilang bat ki mender lor bau mender uan le try kli uan le ak bahe hang ni hapo ka jela ka jongi dang don sokum kini ki perlok ki perdok ki prasnam ki jongi badai ki khasi ki baya ak dalal bat kini ki mender ladangi long kumni ki shenrang khasi lanai degi kenthai khasi shano kari berkajai benreu jongi kan poi hakajaka kebangi ngin yada kum ki shenrang ngakaran hang ne kum ki shenrang hakajaka kebangi ngin yada namanta kari berkajai benreu ya kata ka jingle wan thok wan syukur jongki khalak jaj lani ki mender nilade ban pej ban khmi halor jong kata henry don pat ki bakwa ban sim kabu ya ki perdok ki persnam jongi ki balului ban le dalal bat kini ki mender ban penjenjar ban penkordit ya ki perdok ki persnam ki jongi te komju ya ki kenthei ru namar ba ki kenthei kadei kaying kasem kan mau ba kadei ka khendeu kasiap namar ngi hapo jelami khalia yaki jaka ngi tingi shabhoi te ngi ju ya ai ya ki jaka tang ye ki parakan thei ngi ki shenrang te ngim don jaka lada kabun kan no jaka ru enre ngi ai be ya ki parakan thei tibat ki wei ki long ying ru ki long kumta tika mumut ba ngi ru ngi lada ngi le lok saka wei ka ying kabun ba ngi ru ngi yo dengim dan kam ban sim na ying tika long kumta tekan mau ba ka khendeu ka siap ka dei ka jongphi ki kan thei tekan mau ba sumar ba yela ka jong ka khendeu ka siap batto ya burom to da nyew kor yo ban wan ka jing e ha ka jing im ka jongi nang ne shakmat te kumta ngi kum ka shenrang ngilong kinong yada na banta jongphi lani banyada na mata kari berkacai benreu te kamut ngilong kumta kan kan thei shenrang ru ngi de ban sengau tho ngim de ban ailat ya kum gini ki mender ki khala jaj ki ban wan kejit ya kata kadut kangap kabadon hang ni hapo kajela ka jongi namar babale kata kadut kangap piladi ketu kocaka pilaj ai tu ginong thok kinong syukur hadu lailak saulak marwei tiga mut ketu aladi kadut kangap em kila yo bandi dut bandi sha babang batiang ban le gi restoran gi barem dor mengaban opi gi nong le ai pisa gi nong wat kam te hakajing thang makipat hakajing bang tide na takadaw na lor banang bang kidang kwa syusyu ban pen bang te nakaliang ka chonga ngamda karan bun ketin syu tangkat ni kikitin tengin sa ikan 24 next video kuble jibon